KLS Imlay Production kan penlong sesisi ni Keriboy Superstar Season 3 Hariboy District kum kajing aiman se mi kisamla ban kiu syakarin san ban se madan ya lagi sap kipong bekerpang. Habagrench kilat patai kubor uba Stanwell Money Organizer Riboy Superstar bat uba Lansius Imlay CEO kilo ong begini kajing yakop ben isap na kebenta ki kun samla hakani ke season 3 kadai tang na kebenta ki samla bat kinong shangnong ke Riboy District. Kila pinti peru ki bakwa ban shimenta kini kerensan kiri ban pa da ke online audition da ke bakin ring ya ke video ke ba minute da ki mobile ni ki kamera bat pa sha WhatsApp number pra nyau san pra iway not sao ban bishar ban yorung bat shimenta kini kejing yako kitu ki bakwa ban shimenta kin paru ki epic bat lada kim don epic pa di ki epic jong ki kimi ki pa ringkat ke residential certificate na kirang ba shnong Ngi benpau kajing sukumen sa season 4 akan ngapor na kaliang jong ka LS Imlay Production sa season ka wanra shapi ki kun samla jong ka tham riboy nadu ki help ki berit ki samla hadu ki rirang ba ha kani ka kenti ka bamantang in pelong biang ya kani ka Riboy Superstar season 3 de kumtang i khot ngi wer na kaliang jong ni kum kinong penya jong kani ka runsan pen isap hang ni hapo tham riboy ka baderu ka runsan ka ba he hang ni hariboy jungi ngila banong te kumno pinya sim benta pat hang ni khandiat ngakwa ban batai ngin le ya ka online audition kata ka bamut ba pin record ya kino kisat ki phong jong phi ban record da ki mobile ne ki kamera ka video ka de ban long hapo minute phila hadin ba phila dep ban record ya kani ka video ka jong phi pin ha une WhatsApp uba angan ai happy sngobha sngap ha WhatsApp number uba pin pa ai ka video u dei pra nyau san pra iway not sao ngan ong biang pra nyau san pra iway not sao but ya kane ka runsan ka ba ngin pelong ngin sha ban yashim banta tang ya kinong snong ki bade napo ka district ka jongi napo Riboy District but ka por bangin sedang ya kane ka audition kan long nadu ka khatnyau tarik ubnai banengkong arhajar arpendriu kan kut hadu ka live way tarik ubnai banengkong arhajar arpendriu ngan ong biang kani ka audition kan sedang nadu ka khatnyau tarik ubnai banengkong arhajar arpendriu bat kan kut hadu ka live way tarik ubnai banengkong arhajar arpendriu bat ha kani ka runsan phila ban pen i ya kasap ka phong ka jong phi kano kasap ka ba phidon ngimbu hangne kita kisap ki phong ki ba pihak banesim benta nrei ka shong ha kasap ka jong phi kat kum ka ba phikwa banesim benta hangne kamdon ka karta ka bang ibu kerpang nrei ni pediang lut ya baro nadu ki hep ki barit ki kun samla bat kiri rang ba kumno ban pensisya pade ba phidei kinong snong jong ka district ka jongi kata ka ba pihak ban pha lang ya ka epic kat ka jong phi bat ya kitu ki bom padon ka epic pade hin pha da ka epic kat jong ki kimi ki pa harkat ka jing pensisya na urang ba snong ka residential certificate tekane kade ka jing pentiap na kaliang jongi kum kinong panya jong kane ka Riboy Superstar ba lara pidon kino ki ba pimpat syai pila aro ban phone ha utu WhatsApp number uba ngilai happy pin keli bat pin pan jingtep kampanya lengba jong utu number phone uba ngilai tetang kini ki kentien na kaliang jongi bat na kaliang jonga nga khot nga wer biang sa sisen ya phi iwei ba pin yashim banta pin shim rukum ka kabu ksiar na banta jong phi ba phila ban pen i kisap ki phong namar bakane karusan ka bangin pelong ka dei karusan ka ba kar kompanya kalong kamper namar bahakane karusan
pen isap ngim don kano voting system ka ba yin shim yin shushim be ya kasap ka phong ka jong pi bat kan long ro ka jing penia ya ka program kan long ka program ka ban kentiu shisha ya kasap ka phong bat kan long ka program ka ba khoi kat kum kisap ki phong ki jong pi tang kini kintin na kaliang jonga alon ban khot ngan wer biang sesin kuble shibun de hani po ngasmo benci mekanik kabu ban ai kublai stem tamai basuk ipi we de kumba play asmo ba nakaliang kajongi ka LS India Production ba ngi pelong ikan show kari voice posta de ngi lapoi hakani ka kenti ba mentang ngi lapoi saka season 3 de kumba play asmo naki nong pensyai ba kinu ki samna dan sap mi kirang ba lene kishin thai shinran di khna badan kasap kapong kajogi kila melawan bersih mentah kani ka show jongi kumba lapan so mene ba kani ka show kapriang sobhai pi we kinong sonong joga dok kathang ri bohi bala koi kena kaliang jonga ngapriang sobhai pi we kila melawan bersih mentah da kam sem ko baklut bat kam dan kano no jing mah wa jing dan kan jing bukho la ne kano kam sem atatin kila melawan priang sobhai pi we besbol